Ka jingpule na ka kitab jingstad klanong ka Blei ka khod iway hadu khandai. Henry ki mynsiem jong ki riu hok ki don ha ka kti u Blei bat kin shem jing sasti aa. Ha ki khmat jung ki babit ki ikum ki ba layap bat haba ki khlad atharai ba ki janjar padya ka jinglet no jung ki lanyo kum ka jingjot phau se ki suk penban. Haba pet ki briu ikum ki bala sha pynshitom penban ki dabda ka kyrmen ha ka jingbamyam. Kila sha tenju khindiat khinson Henry kin sayo ka jingbaha ka babun namar u Blei enda ula tenju yaki ula shem ba ki long ki babit ya uhi kum ya ka ksiar ha ka pajwa ula prang yaki bat kum ya ki jinkynmaw bala terwa ula pedang yaki. Enda uwan bishar yaki kin sa pernai bat ki sa kinthi kum ki pilya ding ha ki jingkhang plang kin sa senshar ya kiri bat kin sa long kinrat halor ki jait benriu bat utrai unsulong usim jong ki junom kito ki bashania hau ki snothu ya ki jingshisha bat ki baskem jinget kin yai ne bat u ha ka jingi namar ka jingai bat ka jingisynei kedetang ya ki ba ulajin u Blei u ap sumar ya ki bukhut jumu ka ktien jong utrai kasam arpui nyo ka khod iway saw nyo hadu khandai bat khatlai hadu khat saw utrai ulong ka jingshai bat ka jingpynshitom junga ya no ngan tiang utrai ulong ka jakari jong ka jingim junga ya no ngan khau en tang ka wei ngapan na utrai tang ka wei ngawan bangan yo shong haying utrai baro shilenter ka jingim junga banyo mat ya ka jingpha jong utrai banyo terwa yala ka jingai ngu step ha ka temple jong utrai tos ngam atrai habanga ka angjam do isnei yanga do jubab yanga do wan shanga mela ong ngan sawan shami ko try wat buri yala de nanga wat kendat bitar ya ushakri jome me ubalong ka jingyarap jonga wat bread yanga wat I no yanga a Blei unong penim junga ngatip bangan sa im banyo I ya ka jingbha utrai yala kipad to kyrmen ha utrai to long ubaklan to penyaw yala ka do nut the shisha to kyrmen ha utrai ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhut cha ki Kristan harong klanong ka basan kar khatsan hadu khatwei ka jingkyrmen pad kanom pen babe yangi namar ka jingye jong u Blei kadap miar ha ki do nut jungi da mynsiem bakhut ya uba la ai hangi ha ka ya balabu min ba ngidang long ki batlon u Chris ulayap na ka bynta ki briu bapop nyar bandon u banyap na ka bynta u riu hok toile se la mynsiem u ban nut yap na ka bynta u briu babha Henry dei ha ka ne ba u Blei u pen I yala ka jingi na ka bynta jungi bamen ba ngidang long ki nong pop u Chris ulayap na ka bynta jungi menta lele ba ula pen man hok yangi dala kasnam la jong kanang kham tikna ba unsa pyllait yangi na ka jingpitar u Blei namar wat haba ngidang long ki nong shun apenya suk yangi bat u Blei da ka jingyap u khun jumu katno lele ngi ki bala yasuk ngin salat im da ka jing im jong u tang kumta Henry ngi smok men bat smo sarong ha u Blei lengba utrai jungi Jesu Christ da ba menta ngi layo pdyang ya ka jingsuk ka ktien jong utrai ka gospel kat kum uyo anes klenong ka pakhatwei kat khat inyo hadu arpu hinyo haba u Jesu ula poi ula shem ya ula Lazarus lala tem la sausngi ka Bethania ka don kumba armer na Jerusalem bat bun kiju kilawan ya kindu ya ka Martha bat ka Maria ban pentengen ya ki namar ka jingya pu henmen jungki haba ka Martha klayo smo ba u Jesu ulawan kalami ban let shaw yu ka Maria kalasa hapo ying ka Martha kala ong ha u Jesu
lada me ladon hang ni ko kinrat u hen men jonga un om dalaya ka gospel jong utrai